ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kakunhuan Dream Team kalalong kakunhuan banyora ya kanam Lahduh haka Lympung Ïalehkai Phutbol bala pelong dak Fkjgp paham CM unit hadien bakalala man peliam no ya ka chenchona haka jinga kun final kabalalong hamadan Ïalehkai jong ka NSCA paham CM Riboy district haka ni Lympung Ïalehkai kabalalong kum shibenta ka jingrakhi ya ka jingdap shisnem jong ka Fkjgp paham CM unit lasa khilang do General Secretary jong ka Fkjgp Fkjgp uba LD Newton Lengdo ubala long kum ukong san rengkat ka jingadon lang jong Vice President uba Elton Cliff Wajri President jong ka Fkjgp North Khasi Hills District uba Louis Star Lengdo President ka RBYF Nongpo Circle uba Alberto Nongsit President jong ka KSU Nongpo Circle usamla John Lengdo urang ba shnong jong ka paham CM uba Jedwin Lengdo bat kiwei ka Dream Team kabalayo ra ya ka nam Lahduh kalayo khur ya ka songpisa kabalai pho hajar tingka lembar ka trophy kat ba ka chenchona ka bawan baar kalayo khur ya ka songpisa ka ba ar pho hajar tingka lembar ka trophy